Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Palat spa teli kilong ying kebeduna ha kayo kakot kebasyong basa ha kasenong nong temai kebadang ha bapok keraj madan kerdem jong ke Ribhoi District menda kasengi ke kat santrik ubenaya yong arajar arpuwai ke lepen pau shisha ye ke mensim jong ke cingkemen hadin bo wayu samla na kasenong raj madan kerdem ya ubadatip kerteng ku musamla ailong pariat de ke mensim ke bakeluj ulano senyang da kitop sentek sha ki nong shong shnong jong ke ni kasenong nong temai. Baro ki beliau pediang ye kini kitop sentek nekikti basbun jong samla ailong pariat kilakot sha ke shispa khat pratli ki long yeng but ye kini kitop sentek la sam ha ka jingelang ka baralong ha ka shnong nong thamai ha ka jingsam ye kini kitop sentek sha kini ki long yeng la sakhilang ru da urang ba shnong usamla lumlang maunai secretary shnong ba Stephen Shadab treasurer ba Fidelis Rambai lambat ki khot jong ke executive committee bat ki wei ya kalau ying kolong sem jong ibadeng nadu ilok ijong i kikun bagindang don hapadeng kamet kapakot kapakya bainang don ya kata kamen sim tresitom ya kata kamen sim banyele yatan katkan ke pertai ke bae ke batan bainang la bantur syaprang wanam karandin ngida kami nanti ban ikremen skemru ba om tang kat ne kenle henry lingbaka jingkur kukur do jong blay terkenrat hiwe pat kikam ki jam jong ki kinang biang nang nasikman ya ha ka basdang nga panpawi ka jing sungkumen kabala pulong nga banle kumne ban ai kini ki sentek syaki pat ba nong shong shnong jong ka shnong nong thmai omdei banga nga de bru baruspa nga ai pia kine ndai kam sim jwa ka ruspa ban nga kwa ba pi pendon bentalang bat nga ngadang kan mau haus nam ar hajar arpho nga try pidangnya kan mau hayang ngakai ke balaja hangne hasnong nong thmai bat kajinga trelang jong pi haus nam ar hajar arpho haka covid-19 na try baro ki pat ba nong snong jong ka snong nong thmai larang ngamba kalaban ong 30% gide kinong rap bat pi trudan benta bat nga harengkat ki khot ng executive committee nadu kitu gipor kat ketuka ka jingja haka covid-19 na kalian ki pat ba nong shong snong kila krisyan yang ngaru kalon bentalang bat hi bat kata kadai ke mensim jonga ka ba nga ngadon ke mensim ban sekri na ka benta jong pi ki pat ba nong shong snong dei tang ne syaboro ki benta te kai ke banga ngamut ban ong kolong ba ka jingja ke balaja hawa hajar arpho nadu kine ki islam ar hajar arpho hinga lakwa ban le hanong thmai bat hadin ba ki nong yalam snong kila keren, kila peni yang kai kebangangan le ngang la terwai ke ban ya orang ba snong bat executive committee nadu kitu kipor ndrei na kaliang ki orang ba snong kila shim kawai ka decision na nekarai ki ong ba hadin bangilayo ya ka JJM haman la ki liwing irang ba snong i ong yang ba kadon kawai ka jingduna hadin bangilayo ya ka ying ya ka haman la ki liwing kinong song snong jungi kidai kinong rap bat kim yo jaka pelang irang ba snong bat kato kat ne kiri urang ba kiong balada don kalat subha banyarap da ki sentek lane kino ki balong banbu ngang ong banak da kamensim ka basong kuman ngong banga tuloy banyarap ya kita bat ai kana tili kilong ying bat ngan ai ki sentek kajing sekri jungpi kajing IT jungpi nak mta ka snong bat pipilon bentap bat nga hak covid-19 borok sistem ngong ba ngakloi benerap yak snong nong thmai bat kata kadai kala penlong ya kan yak program ka ba job menta ka sngi bat kai ka banga ngayo i omdei tang hanong thmai shaboro ki snong na try harat kerdem ha ka district jungi bat ha ka state hi borok kawai ka jing kerdu habang yo ya kan yak scheme JJM man laki ki snong bat man laki tliwing ladang yimdon ya kaneka jaka pelang ngatrai kajinjar ini ban yo renti man laki kliwing lara ki pelait na kapor ki boyo sentek ki biang bat ki bom yo sentek ngatrai ki jinjar ban pelang dena ta kadau kajing start jong ki nong elam snong jong pi la pelong ini ban long kumne
bat hadu ban poi kene kasi ma pinyo e kene ka sintek Haba ayok kan ni sintek ayok ke bar mi ke bunsin hak kang i penting biang reh kalau ayok kan ni sintek kalau ayok i pendap wei no tek jeng di kan cai kita duk kita di kita pun cinguna apa yang apa ni kai hagaling di siam ai ke cing toi ya sekarang cing dan kam cing